Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. Ki nongshong shnong jong ka Hima Nongspung, kaba hap hapoh ka East Khasi Hills District, hapoh ka jingïalam jong ki rangbah shnong bad ki lyngdoh, ki la wan tur ha khmat ka ophis treikam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, ban dawa na u Chief Executive Member ban ym weng ïa u Syiem jong ka Hima Nongspung, wat la ki don kiba ujor pyrshah ïa u. Ha kane ka jingwan ha phyllaw jong ka KHADC, hynne ka sngi ka 20 tarik mynta u Nohprah 2018, la ïadon lang ruh ki longkmie ki longkpa, namar ki don ki katto katne ngut ki rangbah kiba la ujor pyrshah ïa u Syiem jong ki tang namar ka jingmyntoi shimet jong ki. Ngi wan hangne na ka bynta ki don ki katto katne ki briew kiba complain pyrshah ïa u Syiem. Hynrei namar na ka liang ngi ki san lyngdoh, naduh mynshuwa ba ka kur Syiemliong ka ai ïa i Bah Patrick Syiemliong ban long u Syiem ba pura. Te na ka liang ngi ki san lyngdoh hapoh ka Hima Nongspung ngi ai ka confirm ïa i bad ngi mynjur lang ba in long ba in kiew ka khet hapoh ka Hima Nongspung. Te kat haduh mynta ruh kam da don kano kano ka jingkhih jingwin. Te hynrei katto katne ki don ki riew shim kabu kiba shu kwah ban pynjah burom ïa u. Te ngi na ka liang ki lyngdoh ngi ïeng pyrshah ban pynneh pynsah ïa u Bah Patrick Syiemliong ha ka khet. Ngi shu kwah ban wan ban pynpaw ka jingkyrpad ba ka District Council kan peit lem. Haba na ka liang ka hima hi kam don kano kano ka jingkhih jingwin. Kynnoh ïa kaei kaba jingpynkhih win bad ka jingthok ha ka pisa ka pilaiñ, hynrei bad ka jingai sunot kaba ïapher na kawei sha kawei, te bad ka jingbuh nchat ha ki shnong bapher bapher. Te kata ka dei kawei ka daw kaba na ka liang jong ngi ngi sngew ban ong ba ngim shu don ei ei halor kata, namar ka shnong ka thaw ba ngi, nga u Lyngdoh Lawphla, nga shim nchat ïa kawei ka shnong, ka shnong Mawkynroh. Te hynrei ka shnong Mawkynroh, haba ngi la pynlong dorbar ban ïa jied noh ïa u rangbah shnong ruh, ki mynjur da kaba ki ong to dang ïai bteng hi ma phi, kat bym pat ïa sngewhun na ka liang ïa ka shnong. Te hynrei kata ruh ka don ha ka jingdawa jong ki ba la leh donbor da u Syiem. Hynrei ka dorbar shnong hi baroh kawei ka ai ka jingmynjur ban ngan dang ïai bteng hi ma nga ba ngan shim ïa kata ka jingpeit jingkhmih hapoh ka shnong Mawkynroh.